Te nga ai khublei ïa phi baroh ka step ka suk kmen. Te kane ka dei ka jinghikai long ba jar phi kiba don ka mon mo ban bud. Te namar ba teng teng long ynda ngi la trei la ktah kumto long la dep trei te mynne nga la mih syep te la sohkha ïa ka jrai pat ka met. Te mynta shuwa ba ngan sum nga leh exercise. Kane ka dei ka exercise ba nga sa leh mo. Khamtam long ïa ngi ba trei khia ïa ka kam, ba trei bun kam mo, ba teng teng ba dei ban kit, teng teng ba dei ban, ynda ngi la trei ba sngi la trei kti to la rong jrai ki thied kine kine ki met, kine ki sing tyrpeng mo, kine ki ong sing tyrpeng. Kane ki sing tyrpeng, kine ki sing tyrpeng, ong jrai thied, te teng teng rundang mo. Te pynkhih ne, ki kjat pynkhih to la shong jyrtieng kan. Te khnang ba phin jahthait, ba phin lait ïa ïu, ka mut ba ïa ïu to. Kine ki kjat pynkhih to. Buh kine ki kti, buh shadien to. Buh shadien to kti, te ka mut sa pynkhih kine ki kjat to. Te ka pynkhih, phi pyrshang pat ban nguh to. Bat kine ki kjat kmie. Bat kine ki kjat kmie em pyrshang ban nguh. Une u ryndang em, pyntuk hangne. Pyntuk hangne shadem, kane ka tmoh pyntuk hangne shadem. Sa bat kine ki kjat kmie. Sa nguh beit ka khlieh to shapoh. Te man ka sngi phi da leh ïa kane ka exercise em, te ka mut phin sa long thik kumba long ka met kumba dang ka tlot. Stur. Na kane ka daw ka mut ba balei ba nga pyni khnang ki baroh khnang ba ka met ka phad kan dup shait kan dup sting, ka mut lada ngi trei kano kano ka kam ruh ka mut ngi pyrkhat beit ba ka dei ka kam la jong. Nga pyrkhat beit ka dei ka kam la jong. Kano kano ka kam ba nga trei baroh khoit nga pyrkhat ba ka dei ka kam la jong. Te na kata ka daw long haba ngi trei kano kano baroh khoit ka kam ngi dei ban leh janai. Ha man la ki kam kiba ngi trei. Te ngi dei ban im sngi ba ngin minot lada ha kano kano ka kam ba la pynsep ïa ngi. Kata ka dei ba ngin long thik ba ngin sngewthuh lada la ka jong ka kamram. Ngi dei ban leh. Te na ka bynta ka met, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, ym don spah pyrthei kaba kham kordor ban ïa ka jingkoit jingkhiah. Te lada phi koit phi khiah, ngan ong ïa phi ban trei ban ktah ruh smat sting. Hynrei haba ka met kam koit kam khiah, ka trei da ktah ruh ka khia long snai ban trei ban ktah mo, jaituh ban khih ban leh kane katai ruh long ka pynkhia ïa ka met. Te hynrei haba koit ba khiah ka met ka phad ka sting. Te ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ngi donkam ban kilan met. Kane ngi ong ka kilan met. Ka kilan met mynstep lane ka ïaid kai step lane ka ba ngi leh kai mo, don ba ki ong ba leh exercise nang step nang step. Te ka pynbha ïa ngi ka jingkoit jingkhiah namar khamtam ïa kito ki briew kiba dih mo, Nga pyni khnang mo, namar balei, lada nga dih makhna, nga dih da ka jingsngewthuh. Ym dei ban dih rakot, dih khlaw, haduh ban ïaid lade ym nang ïaid shuh. Te teng teng la dih palat, tur ïa ka dieng, tur ïa ka maw, ki ur mo, mong kai ka khmut ka khmat. Te mynsaw kai lade. Jaka ban leit bylla leit sngi ruh duh bylla noh namar ba mynsaw ki ur por ba nok. Te ngim dei ban leh kumta. Te lada phi kwah ban bud ka nuksa jong Mawdiang Dohtdong, kumba thik shim ïa ka step. Namar ynda nga la dep leh exercise kumne nga sum, nga dep sum, ngan ong ïa phi bam ja, ada bam ja kumto. Te lada dei ban trei, sa trei biang, lada sngi mynta ka sngi U Blei mo, ma ngi ong, lane ka sngi Rubibar, lane ka sngi Sunday. Hynrei nga pat ïa lade ngan ong ïa phi trei te ngam trei, tang ba long mynstep de hap trei beit ka duty ba man la ka sngi ban sar ñiut ha ïew, nga sar man ka sngi. Te ym don Sunday, ym don Monday, ym don ei ei namar la shimti ka kam. Te ka mut nga hap sngewthuh la ka jong ka kamram. Ym don kam to mano mano. Te ynda la dep sar ñiut de, te nga shu leh kumne de, nga shu leh exercise. La dep leh exercise kumto, te nga sa sum. Nang pat dep leh exercise ngam ju sum da. Te mynta mo, ïa dat lang hangne bad Bah Duh. Te Bah Duh ruh i la pyrthuh mynta ban leh exercise man ka step mo. Te na ka mynta ka jingkoit jingkhiah ngan ong ïa phi, ym donkam re ban la kyntu man ka sngi, hynrei ngi dei sngewthuh la ka jong jong ka kamram kein. Na ka mynta ka jingkoit jingkhiah. Te mynta ka sngi namar ba ka slap ka bneng te ban leh exercise shabar ym long, te hap leh ine i kamra. Kane ka kamra. Peit tu. Peit. Tu leh exercise Bah Duh. To. Khublei Bah Duh. Khublei step baroh. Te mynta ngi pyni mo. Buh shuwa shuwa. Buh shuwa shuwa. Kane ka dei ka ba ngi leh exercise hangne, eh. Ka ai, ïa Bah Duh. Side. Noh, side. Ïa. Go. Wei. Wei. Kane ka nuksa namta ka jingim jong man la u briew. Wei. Wei. Alright. Yes, sir. Excellent. Wei. Wei. Let's start. Dei, dei, dei. Abam tyrbai bidin, hit tyrbai 50 tyngka, da sngi la lait, la lait lut. Ta ka daw, haba phi leh exercise man ka step, kato lyer mo. Smar. Eh, tyrbai, smar, smar bit. Te ngan ong ïa phi ka lyer ka gas. Kaba teng teng long ngi sa ïoh pang mo. Ngi sa ïoh pang namar dei na ka lyer. Te kato ka lyer, lada phi leh kai step mo, kiba la jur ba gastring. Ngan ong ïa phi lait ksem beit. Da lait ksem, Ong phi ba smoh tung ha khlem ruh. Te na kata ka daw nga hap ban leh exercise mo. Namar lada phim pynmlien ban leh exercise pat, ynda ka la jur ka gastric, te ngi ïoh pang suki suki, ngi jngem ka dur ruh teng teng ban, khamtam ïa ka syngkai, hangtai kine ki met. Ka ïaid ruh ñiop ñiop ñiop. Te ym long shait, ym long khlaiñ, ym long skhem. Te kane ka mut ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, ka ktah ïa ka met ka phad. Te da kaba phi leh exercise man ka step, phi leh exercise man ka step pat, ka ïarap ïa ngi. Sngewthuh, ka ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Te na kata ka daw ka mut ba ka donkam ïa ngi ba ngin leh exercise mo. Lane ba ngin practice man ka step long ba ngin, khnang ba ngin dup ïoh ka jingkoit jingkhiah ka met la jong. Ym dei long ba pyni khlem, don ki briew ki ong, oh, ba pyni khlem lane ba pyni sarong. Kata ka mut ka shong ka jingbishar jong ki. Hynrei nga ha lade nga pyni tang ïa kito kiba ïoh jingmut, namar ba kiba ïoh jingmut kibym don mano mano ba pyni ïa ki mo, kumno ba kin leh kai lane kin leh exercise lane kin kilan met ïa lade ban ïoh jingkoit jingkhiah. Te kata ka mut ka dei ka jingpyni ka jong nga ïa phi kito kiba ïoh jingmyntoi. Hynrei ym ïa kito kiba kynnoh, ym ïa kito kiba nang tang ban bishni mo. Kito ki briew ba bishni ai kin sah la ka jong. Hynrei nga ïaid shakhmat na ka bynta jong phi kiba ïoh jingmut. Sngewthuh. Te mynta ka mut Te mynta ka mut ym da dei than ong ba ngi show off ïa kiei kiei baroh khoit mo. Hynrei kane ka mut long na ka bynta ka jingïada ïa lade lane ka jingkoit jingkhiah na ka bynta la jong ka mut. Ïa dei ban sngewthuh hi ïa lade ke. Haba ngi sngewthuh ba ka pynmyntoi ïa ngi em, ba ngin leh ngin kam te leh te, lada kam sngewthuh ba kam pynmyntoi te nai leh. Kata ka dei ka mon laitluid jong u briew. Ym dei ba ngi pynbor ïa ngi no. Namar ba ym lah hi ruh ban khang ïa ka mon ba laitluid jong u briew. Te khamtam hangne ha jylla jong ngi mo, teng teng ka la lamit ka jingbishni. Lada ngi kren lei lei ka mut lah bad khoit, bad ba heh, bad ba haiñ, bad ba rit, bad ba ria, bad kynthei, bad shynrang da ka jingbishni suda. Ngi im ha ka jingbishni. Te ngim ïa im re ha kata ban peit bishar ïa lade, hynrei ngi im ban peit bishar ïa kiwei. Ym dei ba im ban bishar ïa lade. Nga pat nga im ban bishar ïa lade. Hynrei nga ïthait teng teng mo ba lada nga leh nga kam kumno kumno ruh bun kiba bishni ki nang pyrkhat ïa trai. Nga ngan duh mynsiem ïa kata ka jingbishni jong ki, hynrei katba ki nang bishni kata pat nga nang leh khnang. Katba ki nang bishni kata nga nang leh khnang. Namar balei kim lah re ban khanglad ïa kaei kaba nga leh nga kam, namar ba kam dei ka jinglah ka jong nga, ka dei ka jinglah jong U Blei Trai Kynrad. Na kane ka daw ka mut nga sngewthuh ïa lade nga im hangne ha pyrthei lyngba ka bhah ka bynta ka jong U Blei. Ym dei kito ki mynbishni, ym dei kito ki ñiangdait mo, ñiangtrew kito, ym dei kito. Te nga im hangne ha pyrthei na ka bynta ban hikai ïa ki briew kat kiba ïoh jingmut. Na kata ka daw. Te namar ngi hi kum ki briew ngan ong ïa phi, ngi hap ban ïa pynïalem, ngi hap ban ïa sneng lem, ngi hap ban ai jingmut lem, ngi hap ban ïa kyntiew lem, ngi hap ban ïa kyrshan lem, ka mut ka dei kata kaei kaba nga kwah ïa ki khun ki briew Hynñiewtrep ba kin dup shai, kin dup sngewthuh. Lada phi ïa bishni para jaitbynriew la jong, ngan ong ïa phi, phin ym poi sha sha. Te lada phi dap da ka jingkmen bad ka jingïeit para jait para khong, ngan ong ïa phi, phin kiew la ki sngi. Bad phin nang kiew ïarap la ki sngi. Wat ju buh ka mynsiem sniew ha ka dohnud ka jong phi, hynrei to buh ïa ka mynsiem ban kyntiew ïa la ki para jait para khong, hangta ka mut khnang ba ki para jait para khong la jong kin dup kiew ïarap ha la ki sngi. Buh ïa kata. Te phi ak ïeit ri jaitbynriew ka mut tang ba dei ka por ka mut ba ngan ïoh myntoi ïa lade, lane ba ngan ïoh long leader, lane ba ngan ïoh long captain, lane ba ngan ïoh long MLA, lane ba ngan ïoh long MDC. Kata kam don jingmut ka. Sngewthuh, kam don jingmut. Te ka mut ba bun hi ba bishni nga ka mut ki pyrkhat ba ngan sa ïakhun MLA, ngan sa ïakhun MDC, lane ngan sa ïakhun MP. Kine baroh khoit klet shuwa. Ym don jingmut ïa nga. Stop. Nga ngam don jingmut kum kata. Ka mut ym dei tang da long MLA ka mut phi lah ban ïarap ïa ki briew. Ym dei tang da long MDC phi lah ban ïarap ïa ki briew. Ym dei tang da long MP phi lah ban ïarap ïa ki briew. Kane ka dei ka jingpyrkhat tang jong kito ki briew kiba la lot spah. Lane kiba kwah ban ïoh kyrkieh ïa ha kiei kiei baroh. Ha ka imlang sahlang ngan ong ïa phi, i tymmen mynshuwa. Ha por bym pat don kane ka synshar paidbah lane kata ka demokrasi mo. Hynrei ngi jied ïa kita ki nongsynshar kiba la dei katkum ka pali jong ki. Namar ba kiba la khraw pyrkhat pyrdaiñ, kiba don ka jingïatiplem, kiba don ruh kata ka bor sngewthuh kumno ban kyntiew ïa la ki jong, kiba don ruh ka jingshemphang, kiba don ruh ïa kata kaba kumno ngin kyntiew ïa la ki briew la jong. Ngi jied ïa kita ki briew ka mut kita kiba la khraw pyrkhat lane kita ki tymmen, ki san mo kiba ïadei katkum kajuh. Hynrei mynta ngan ong ïa phi, ba la nang la stad ki ong. Ka mut ba la nang la stad dei ba nang phareng. Stur. Ba nang phareng. Te shisien ba la nang phareng ka mut la stad. Te na kata ka daw ka mut ngi ïohi pat de ka jingsahdien lane kata ka jingbym lah ban develop mo lane ban ym lah ban kyntiew kiei kiei baroh khoit tang da ki jingmong jingjngem bad ki prum suda lane da ki jingserdep suda ïa kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw ba nga pyrkhat ha lade marwei mo. Ki kynnoh ïa nga u bieit. Hynrei nga pat nga sngewtynnat lada ki kynnoh u bieit ruh. Namar nga ïohi pylleng ïa kita ki briew ba stad ne kim lah ban thaw pyrthei ei. Lada ki lah ban thaw pyrthei ka mut 50 tylli ki snem la ïaid ruh ka mut ym lah ban thaw pyrthei. Ha? Ka suk ïa une u bieit nang 2 snem nang ïaid ka video mo. Kata la bun ki nongkyrshan. Te dei na kata ka daw ka mut ito kiba beiñ ai kin nang beiñ. Kin beiñ haduh ba kin da duh mynsiem. Stur. Kin beiñ haduh ba kin da sngewhun hynrei ha kaba kut ngan ong ïa phi kin ïoh tang ka eit suda. Hynrei phi kiba pyrkhat, phi kiba puson, phi kiba ïoh jingmut pat na ki video jong u Bah Deng Dohtdong em, nang kiew ïarap ha la ki sngi. U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad phi. Namar phim buh ïa la kata ka mynsiem jingshni ha ka dohnud ka jong phi. Buh ïa U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Buh ïa U Blei ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Buh ïa U Blei ha kiei kiei ki jingleh ki jingkam ka jong phi. Khnang ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Stur. Lada ngi kren ïa kata ka mut, khamtam mynta mo, bad ka leh exercise bad ka ïathuh khana. Ngan ong ïa phi, lada ngi kren ha kawei ka phang ka mut, hato lada ngi leit ki seng ngi ai beit kynshew kato ka pisa ka poi sha U Blei seh. Kato ka pisa ka poi sha U Blei. Kumno phi tip ba kato ka pisa ka poi sha U Blei? Hato U Blei u pan pisa seh na phi? Kam dei re tang ka jingbieit. Leit bylla u kpa baroh shi taïew. Leit noh bai kynshew ma phi sngi Sunday, teng teng thied riam thied beit ban leit jingïaseng. Man la ka sngi Sunday. Ïa u kpa pat de ym don kheiñ briew re. Ym don kheiñ snep re. Da kato ka pisa jong u kpa hi leit jingïaseng, tang ba la wan na ïing mane pat kyroi kylla ïa u kpa. Te uto u nongpynbieit pat uba stad bha, namar balei? Ban ïoh ban pynïajot ïa pra ki ïing ki sem mo, hana ba i khlem wan jingïaseng. U leh aïu pat ma u? U leh bha aïu? U lah ban bsa ban btiah, u lah ban pynïoh pynbiang. Tang ba la ong uto u nongïalam balang ka mut long ka kmie ki khun pat leit kohnguh noh ïa uto u nongïalam balang, klet noh ïa u kpa. Leit ïa nia u kpa. Balei ba me ym wan jingïaseng, balei me ym leit jingïaseng? Na kane ka daw teng teng ka pyni, ka pynbitar mo ïa ngi ba trei ba ktah. Wat ïa ka sngi ba ngin shong thait ruh ym don. Katba kita kiba leit jingïaseng kynnoh sniew ïa kita kiba ym leit jingïaseng. Kita kiba leit jingïaseng bha bad kiba smat bha ban leit jingïaseng bha mo kynnoh sniew ïa ngi uba dih. Nga dih pisa la jong te, khlem dih te pisa jong jong no ruh. Nga khlem pan te na no no ruh. Da nga duk nga kyrduh ruh nga khlem pan na no no no. Lada nga jynjar nga la nat ruh, nga shem shipa ruh, ha la ka jingsngewthuh la jong hi ym don ruh mano mano ba lah pynïarap. Te phi kren ïa nga ym snoh aïu ha nga. Lada phi kren phi pynkit ïa ka jingjynjar ha lade hi. Namar nga khlem pan, khlem khrong ruh nga haduh mynta na no no no. Nga thaw ïa ki video, ka mut nga kren ïa kaei kaba nga ïohi. Stur. Ngam dei hi ruh jong kano kano ka party, ngam dei hi ruh jong kano kano ka balang, ngam dei hi ruh jong no jong no. Nga kren ïa la ka hok la jong. Namar kane ka dei synshar paidbah nga sngewthuh. Namar balei? Ba nga sngewthuh ïa kata, na kata ka daw nga don ka hok ba ngan kren, nga kren nga pynpaw beit. Te Te ym don mano mano ba lah ban ong beit ba dei ne kren ta, ba dei ne kren ta. Lada me ong kren ta mem lah ta mem kubum ïa nga. Stop. Te phi pat de kiba ju kyrshan ha ki video jong nga bad ki YouTube channel jong nga ngan ong ïa phi. Haba phi leh exercise, haba phi sngewthuh ka por ban leh exercise mynstep mo. Bad ka jingpyrkhat jong phi mynstep ba kan long barabor kaba phi pynpale ka jingmut jingpyrkhat la jong lane phi pyrkhat ïa ka met ka phad la jong ba phin ïoh jingkoit jingkhiah. Te na kata ka daw ka mut donkam ban kilan met, donkam ba phin leh ïa ka exercise khnang ba phin dup koit dup khiah, khnang ba phin lait na kano kano ka jingbang jingshitom mo. Haba phi leh ka exercise barabor ka wanrah ïa ka met ka phad jong phi ba kan koit kan khiah. Te na kata ka daw ka pynsting ruh mo ïa ka met. Balei nga leh ïa kane ka exercise? Phi tip, nga leh ïa kane ka exercise namar ba kane ka long ba tylliat ïa ka met, long ba khem ïa ka met. So, khem da lade lade, ym donkam ban phah khem hano hano. So, te na kane ka daw ka mut ba nga leh khnang kane ka exercise mo, nga ïoh buit namar ba nga sngew ba teng teng pang kane, pang kane, pang kane mo. Te nga khem da lade ïa lade ke. Khem da lade ïa lade. Kane ka dei ka exercise ban khem da lade ïa lade. Te phi kiba ïoh jingmut lane phi kiba sngewthuh ba ka ïarap ïa phi, ka pynmyntoi ïa phi, te bud ïa kaei kaba nga pyni ïa phi. Lada kita kibym sngewthuh pat de, kibym mon ban bud, kata ka dei ka mon ba laitluid jong U Blei. Ym dei ban kynthoh lane ban ong pat de, ba kumta kane exercise ïa u kumta, ba leh kumta, ba leh kumta. Te mynta ka sngi ngan ong ïa phi, nga phong patlun namar ba dei hapoh ïing. Stop, da dei habar ngam phong ne patlun namar kane patlun ba nga phong na jrong sa jaboh noh. Na kata ka daw nga phong tang sengkra mo, tang patlun poh. Te mynta ka sngi pat de nga phong patlun jrong namar ka dei hapoh ïing, ka khuid. Kata ka daw nga phong patlun. Te wat sngewthuh bakla mo, ïa ong, oh, ba nga leh khnang, nga pyni khnang kala te. Ngam ju pyrkhat ïa kata ka jingkren lane ka jingpyrkhat jong u briew, nga pyrkhat ïa lade. Nga bishar ïa lade, nga sngewthuh ha lade. Ngam ju don por ban peit ïa ino. Te na kane ka daw nga, ka jingleh ka jingkam jong nga namar ba bun ki briew ki kwah tip mo. Balei Bah Deng long kumne, balei Bah Deng long kumta, balei Bah Deng long kumta. Te nga pat de nga pyrkhat ha lade namar ba nga leh nga kam ha la ka jingsngewthuh ka jong. Ym dei ba hikai mano mano, ym dei ba ong mano mano, ong to leh kumta, to leh kumta, ym dei da. Nga leh ka jingsngewthuh ka jong. Na kata ka daw nga hikai ïa ki khun, nga hikai ïa kita. Ïano ïano ruh ki paralok parajor kiba don kata ka mynsiem kaba bha ha ki ban bud ïa ka nuksa kaba bha. Te nga kwah ba kin sngewthuh hi na lade mo. Te kumno kumno shiteng kynta man ka sngi nga leh exercise, na ka bynta ba ngan lah ban trei ban ktah mo, namar mynmiet nga trei da kawei ka kam, mynstep nga trei da kawei ka kam, te mynsngi nga trei da kawei ka kam. Te a long thik kumba charge battery ka met, step step. Te ka mut kane ka exercise lane kane ka kilan met ka jong nga ka long beit kumba charge battery ka mobile mo. Da a lut battery ka mut charge biang. Te nga pat de nga leh kumne, da ka exercise nga charge battery lade. Stop. Da ka kilan met nga charge battery lade. Te khnang ba ngan dup lah ban trei. Stop. Te dei na kata ka daw. Beit kane ka exercise ngi phi. Kine ki khliat em pynbeit beit kine, pyndem, pynbeit beit kine khohsiew ba artylli mo, pynbeit beit kumto. Te pynjem pat ïa ka met. Da phi nguh shapoh em pynjem ïa ka met. Te mo pyneh beit thik ïa kine ki khliat, sa dem ka met, pynjem ïa ka met. Pynjem ïa kine ki kti ruh. Stop, pynjem ïa kine ki kti ruh, pynjem ïa kine. Te miet shadien. Nguh biang shakhmat. Miet biang shadien. Nguh biang shakhmat. Miet biang shadien. Nguh biang shakhmat. Miet biang shadien. Nguh biang shakhmat. Te mynta ka mut tai tai sha sah mo. Nang kane ka kti ka mut leh kumto kane ka kti. Nguh shane kumto, nguh kumto, nguh kumto. Kine pynbeit beit kine mo, pynbeit kine ban kdor kine. Te nguh shane. Pyneh beit kine ki khliat nangne na syngkai sharum. Te noh tang ka met. Ha. Ha. Kawei ai shadien, kawei ai shakhmat, shajrong kumto, oh, kane peit. Kumto. Ha. Ha. Te mynta da phi la leh kumto, te shan da kine ki kti, kine ki khohsiew. Shan kumto. Da phi shan kumto. Te ban bat kine ki kti nangne na khangdong. Lah ne em lah ban pynnguh, pynthuh ne, ban pynkdor ïa ki khohsiew ne ban leh kumto. Ne ban pynbeit beit kumte. Kumne. Kumto, stop. Pynbeit beit kumto. Te bat nangne na khangdong pat. Nangne na khangdong em, da phi bat nangne na khangdong. Nguh beit kine ka met. Ha, kumto. Phin sa sngewthuh ba kine ba khot em ki pyrkhiang kine. Kine ki pyrkhiang kine. Stop. Te bat nangne na khangdong bat kumto. Bat shadien. Te mynta lada phi lah ban nguh, pyndei beit kane ka khlieh hangne ha khohsiew ne, pyndei beit kine hangne, ym don jingpang ka met jong phi. Ka dei beit kato ba phi soh, phi ei, ka dei beit tang ka lyer. Ym don jingpang ei da. Te lada phi lah ban nguh beit kine, kane ka khlieh ha kine ki mat khohsiew kine, nguh hangne, kam don jingpang da ka met. Stop. Ngeit ïa nga, nga kren ïa phi ka jingshisha namar ba nga leh, kata nga leh exercise ïa lade ne, balei nga sa leh exercise ïa lade. Don ka por ba jingtuh ban leh exercise, ka mut jan ka la stroke kumto mo. Jan ring, jan ïoh stroke kumto, la ring kine ki thied, ka mut la long, ka kti la long phai pyrdet kumto. Te naduh ba nga trei nga ktah ka mut nga trei beit kumba ju trei hi, nga bom maw nga thoh dieng ei ei, ka jah ka jah ka jingpang. Na kata ka daw wat ju jaituh ban trei ban ktah. Lada phi jaituh ban trei ban ktah ka mut ka jingïap ruh ka la jan. Te wat ju leh kumta, te smat ban trei ban ktah, pynkhih ïa ki thied ki jaw, te trei smat ïa kano kano ka kam ruh ban lait na ka jingpang jingshitom. Tang sa la alia lupun lane sa kwah suk kwah aram em, te ka mut ka jingïap ruh ka la jan. Stop. Te shisien ba jaituh ban trei ban ktah, ngan ong ïa phi ka jingïap ka jan. Namar shisien, namar ka jingpang bad ka jingsngaid em, ki ki dei shipara. Te u ju kwah ban sngaid. Ki kwah than ban sngaid, ynda la sngaid palat em, khia ban trei ban ktah. Te wat ban kiew thied lane kiew khlaw ei ruh ym don bor don sor. Te nang lah ba stang kumne. Da stang ba dei noh tdong em, te ka mut ym lei lei da. Smat ban trei ban ktah, sting haba phi ïaid phi ïeng, phi mareh, phi mareh khlem khlem ka mut long phi kiew ki lum ki wah ki riat ki leit khwai, leit thoh dieng thoh siej, ka mut smat ban trei ban ktah. Te na kata ka daw ka mut dei ban kmen beit ïa kaei kaba U Blei u la bynta ha ka jingim jong ngi, te nai kwah ban bud ban neng ïa ki briew, oh, ba sngaid ka mut, oh, ni la spah, oh, ni. Nang lah ba duk. Namar balei, ïa kaba ngan kit jingpang ne nang lah ba duk. Ïa kaba ngan kit jingpang ne nang lah ba duk. Stop. Te ngeit ïa ba deng doh tdong. Nang lah ba duk ïa kaba ngan kit jingpang. Namar kato ka pisa ïoh ei, bad kato ka pisa bam ei ka jong jong no kam long kaba bha. Lada phi ngeit ïa nga ngan ong ïa phi tang kawei. Ka mut kamai beit kum syep la jong, bam da kum syep la jong, trei ktah da kum syep la jong, ka mut pyndonkam ïa kiei kiei baroh khoit da ki mat tip mat jat la jong. Hangta U Blei u sa kyrkhu ïa ngi. Namar wat ju bieit ïa ine. Kato kam dei ka spah ka phew, ngan ong ïa phi. Ka spah ka phew ka dei ka khyndew ka shyiap, ka spah ka phew ka dei ka jingri jingdup, ka spah ka phew ka dei ka riap, ka rep ka riang. Stop, ka rep ka riang. Te haba phi rep phi riang, phi ïoh bam da kum syep ka jingtrei shitom la jong, da ka jingtrei minot la jong, da ka jingtrei dukhi khait ka jong phi, phin sa ïoh bam ruh ïa kiei kiei kaba phi phi trei ha ka jingim ka jong phi. Te naduh ki jingri ki jingdup, naduh ka khyndew ka shyiap, naduh ka rep ka riang, ka mut kata ka dei ka jingai ka jong U Blei Trai Kynrad. Ym dei itu i pisa pliah, mo, itu pisa pliah ka mut in thied tad dor ka jingim jong no jong no ba bieit ïa ine. So, na kata ka daw ka mut ba nga kren nga hikai ïa phi ka mut ïa kano kano kaba phi phin shong nongrim hi ha lade, phi dei sngewthuh na lade. Kane ka dei jingtylliat ban khem ïa ka met la jong. Khem da lade lade mo. Khem da lade lade ïa ka met la jong, ym donkam phah khem hano hano, ka mut mynta ba don ki briew ba lehraiñ mo, phah khem, da dei pynkheiñ shen dak mo lehraiñ phah khem, wat la don nongkhem ruh, hynrei ngan ong ïa phi, kane ka dei jingkhem ruh. Te mynta nga jyrtieng ïa ki kjat. Te nga nguh ïa. Mynta nga sdang lah. Sdang ban lah ban nguh sport. Nga, i, ala. Ya, i, ala. Namar da khie mynstep to long ki teh kjat. Te da leh exercise kumto shiteng kynta, shiteng kynta tam ka mut ka met ka long, ki la lait ki teh kjat. Ka mut ki, ka la jam ka met. Da la jam ka mut long, ka mut shu ong khlem phareng mo. Ki la free, ki tip ki jaw ka mut, lane ki la lait, ki tip ki jaw ka mut ki la ïaid beit. Te ka mut ngi lah ban nguh ban leh exercise mo. Khublei sir. Ym don sabun phi, don, don, don. Sabun, sabun ka don. Da dei sun. Sun da, ka mut ban, na, sun. Ym dei ban sun, sajan da, ym dei sabun. Oh, ai, baru. Ai, baru. Ai, sabun, sabun sajan na, Bibu. Sabun sajan. Ha? Hano? Ha? Ai, sabun, ai, sabun sajan, sabun sajan. Iya. Na kata ka daw long ba ngi da la dep leh exercise ngi, te ngi sa sum. Te kane ka exercise kaba leh kumne khie man ka sngi ka mut ka long beit ba shisien ba ngi lah khuh kane ka syrngmat em, kane khuh siew. Kane ka jingpang. Te mynta nga nguh kane ka tngoh mo. Te ine. Ala. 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 Tu ala. Te. Peit ine. Peit ine. Kane peit untuk tngoh mo. Te nga lah ban leh hangto ka mut. Ha met ha phad sha khlai. Te ini, ïa ini mo. Mo sin sha jrai thied ini ïa. Nangne nang tang buit. Nang tang buit ruh teng teng sha jrai thied mo. Don teng teng ba ïa thied bakla tang shu bakla ka mut. Ïoh. Lait eh. Te khem kumto, kumto khem lade, nang step step. Te khamtam kine, kine ki bynta. Kine ki bynta em. Ha kine ki bynta sikpang ha. Briew baroh sikpang. Te mynta ka mut shim ini ki em, ini eh, shu ñion eh kumto. Sa pynkhih ini. Ha, kumto, ñion bad kumto, ñion bad kumto. Pynkhih ini, te pynkhih kumto. Te ñion artat kumto. Sngap, sawa, kruk, khat, kruk, khat. Te. Khamtam ki ba la rangbah mo, ba la tymmen kumto, ki ba la heh rta ka mut. Kine ki dei ki exercise kiba ngi sngewthuh ka ïarap ïa lade. Lada phi leh kune man ka step em, ka ïarap na ka bynta ka jingkut jingkhiah. Sngap, sawa, tubuk, tubak, tubuk, tubak. Ha. Te na kata ka daw ka mut ba, sawa. Ha, ha, ha. Ha. Te kumto ka, man ka step. Te mynta ka mut long ba phi ïoh mo ki kti ruh, ki shim priak kti. Ka mut kumne man. Tang ma shu leh kumne ruh ngan ong ïa phi ka ïarap ïa phi. Ka ïarap ban pynkhih ïa ki thied ki jam. Te phi la dep mynta ka thied kumto. Ym donkam ruh ban leh jubor ka exercise, ngan ong ïa phi leh suki, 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 suki ka mut. Te ka mut ong ka ïarap ka met ïa phi shu leh tang kumto kumba leh kai khyllung. Te tang kine ki jinghikai barit ki pyni nuksa jong nga. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongpynshai jong nga mo, YouTube channel jong nga. Khublei shibun, khublei shibun, step ba suk kmen ïa phi baroh. Ka step sngi U Blei ba suk ba kmen, ka step sngi Sunday ba suk ba kmen, ka step sngi Robibar ba suk ba kmen. Ïa phi baroh kiba dei ki nongpynshai jong nga ba dang la tdong. Te khublei, khublei shibun ïa phi baroh.